Snobha ban pule suki namar baki sniu kidak. Kene gede ke jinggan mau ki por barem baja. Kendiat ban kan mau syapang ki por ke balalet no mensywa. Kam tam wala da nimyo ban mat enrai kat no ngis ngau syutia kat kum ka jingetu da ki temen ki kepatemen jongi. Ha kene ke video tungnya pai menta syapang ka rukom yalur lane kata ka rukom biria samla ushin rang kasi ha ki por mensywa. Ka rukom yalur samla ukasi mensywa kalong ka wei ne ki rukom ka bapen snutenat habas ngap bat ka bapen berngia bat ka bapen sa jinggen mau ha ka history ka jinglong samla ukasi mensywa. Ka rukom yalur samla ka dan bon rukom bat ka syong ha ki jaka ni ki than baper hari kasi bat jantia. Ha gane ka juk menta om dan syu babot ya gane ka rukom yalur samla ukasi mensywa. Lai no tang haki tu ki por lane tang hakikat tu kat ni ki jaka ki badang kamlong nong kendang. Kala aban long ba om dan syu batiep ne ban pendun kam ya gane ka rukom bat kala aru ban om dan por ban bot ya gane ka rukom ubarem. Ngiyo i kat banang mi ki sngi bat ki snam ki ai ki barem ki lanang let no bat ki ai ki bat thmai bat ki lanang wan bat kane baro kala isyong per bat kala wanra aru kata kabam yadai berkadur jongga long briu man briu ukasi ubarem ubaja. Kumbaong kaktien. Kan poi kapor bakarukom berkasnam ukasi kajano. Nalagari berkarukom kla berkasnam unang wei ni mendari kinwan tuaj syakari kasi bat jantia. Imat kane kalajan long shisha kumta kumbalayo i deki long shwa. Mentah hani tunginya pai kindian. Syapang kata ke jingyalur sama ushinrang kasi haki por mensywa. Ya kene ke benta le se kade ke benta ka bajrong tang bangan batai lingkot katu kat ni kat bangala ban kan mau na ke jinyatu jong ki long temen men temen ki bangala yo ban keli pertau bat ki bangala buru da ke jingtho. Kat bangila ban tip loong baki sama shinrang kasi mensywa kim julap la ka syong kurim ne ka lek yeng breu. Kambun ki baya poika andala i bha ka jinglong samla ki samla shinrang ki juya poi karu andala senar pha ka doksa balas kem la ka terpeng bat balar ben la ubut lum bat ki don ru ka tokat ni ki ba poi kha ha ka por badang kham khna ka karta tunginya phai kindet ya ka por jong ki mensywa ki le kumno habas dang ban bersia la ne banyalo samla ha ka por mensywa u samla jushlan ban lek kai samla tang marwei briu berbor uyawer arngut ne laingut ki perlok sama shinong ki berangnya biang ka karta berkaya. Shisen makilatmu ban lekai haying jong kata ke samla ki adam hi top man kapor. Habayo i ba usamla bar ka samla ilayale jan iwei kita ki lok ki bayabot ro kim ju pentut syu yaki ki ino ya u ban yalur bakata ke samla. Haki por mensywa ka kam yalur samla ka dei andala dei ka por men. Andala dap la katray la kakta kabam kadi bat syaban tia. Mensengi kilit bantray ban kta andala dum kidam ban letia khenraw syaying badon samla kabaki ki yapman. Kasamla ru ha ka wei kaliang kala snotu hi yala ka kamram anda kala wan pai na ka jingtray ne lengkha ka bata ki khmat ka sum ki kijat ka thet ki kiti nang ta kabam kadi bat andala dap karyam ka bat bat kayale ban pen itnat bhai yala de. Usamla ubalit tiak kenrau jukam wan pai syu syarayeng utiak sendan hayeng kasamla ber wan pai pat anda menstem. Dang step perngap syaban kenjat syai ka beneng. Ki bahayeng sem kim jukmi lenti syu ya u habaki tip baulit tiak kenrau. Kalong garukom usamla ban tiak sendan hayeng kata kasamla ka ba u yapman. Kamper la da jan la ni jengai. Habalit kai kenrau dan kisamla ke barak la ka duitara ka ksing ka dempong bat ki wei pat ki jat jingtem khasi da ka jingtem ga jingken or bat ki yarwai pawar baro chimit habayelet lang bat uksyang usamla ula nang tem bat uksyang unang pawar bun jat bun rukom ban rwai pawar syapang ka kam yalur samla kat banang jur ka tem ka pot kata nang jur ka jing penrem ya ka telau ding bat la ong ru krui rirui ki yashong baro si tenriu ying saudong galengwial depai. Bat la ong ru lada ka samla ka iman ne kam iman ka pidang snobhai usamla uba wan tiak khenrau haying jongka. Kale kumju ya usamla uba ka iman ne kam iman. Ka ai kwai ka ai tempau ka ai upan ne ka chiriu ban yabam kat badangi syongkai.
tang ba ka don ka jingye pher berkata kalong ba usama ubaka iman ka ailat bani syangkai baro shimen handrai usama ubaka hikam iman ka ailat tang sipor bat ka lek thiano bat laong ki kimi ki paru ha ka ju ka rukam habayo i ya ukhau ubaki kim i hun kim ju pen pau ya kata handrai kim ailat pat ya ka khon banya bernya ban penbun nia penbun jutang hadpai beruta ukhau ubaki kim iman habau sama uyo iya kani uru ukiano na kabalik tiak kenrau pat ha kata ka yeng namar ulas ngotu ban ka liang jengki kim snobha ne kim iman ya u ha ka juk lang shwa man shwa ki samla bar ki kimi ki pa ki yo lar nya slok shapang ka kam shong kha shong man namar bu samla u wan tiak kenrau dala dia ha yeng bonsin haba ka samla ka iman ya usamla bar haba ki kimi ki pa ki yaman lang ka kam shong kha shong man ka yaj bet ya renti namar kikmi kikpa kia tip lang borbor ka jingye poi kha bar shong kha shong man ka long bek ka basuk ka bom dan gano ka jingye namar balai balai dan bentalang da kikmi kikpa kani kade kata ka thia khan raw ane kata ka rukam yalur samla da ka balek benthia shaying gibreu hadin bakani ka por kala ja no pan kawan sedaka wei par ka jingala ha ka juk jong ka long breu man breu Laong hadin nang ta kene ka juk ka lek no berkawan pat sakawe ka juk kata ka long ka juk tho shiti ha kene ka juk tho shiti ru le se ka long ka por ka basno samut bha ban tip pat ban kan mau le se ki bahashwa ki tip kham bha ban ya ka banga nga batai namar ngaruk ngamat tangkat tukat ne por ya kene ka juk shiti andre ngampat yu yo pat ban tho shiti ka wei ru namar ha kene ka por kala shuya de kata ka juk tho shiti ada kino ki chenrang ki itnat ya ka samla kan thei kila tip bakane ka samla ka baki ki yapmat kalong banya poi kha poi man unta ki rang sama ki sedang ban shim ukhulam bar ka kot sada ban plan ka thoi shiti bat ban pan pau ya kata ka jing snow jengki ha kata ka thei samla ban ong bangadon jingmut ya phi laslam ladanga thia ru phiwan pau ha ki jing posneu ladanga shong ru ngakan mau tang ya phi bat don ki samla chenrang ki bakham tibet ban thoi shiti habaka thei samla ka pule tang na ka shithiru kelas dang ban sho jing it lupa ya uta ubriu ubawan terwaya ka nang ta ha ka bakut ka shithiru laong baki shai tho ya kine ki kintien harum tb ka bamot tambren nang ta ki thoru dp ka bamot duna pendam nang ta bm ka bamot baklama bat harum jongka pat ki satho sakawe ka kentin ka besno syutia bha berkata kalong pule suki namar basniu kidang habala dab ban tho e kata ka shiti ki pha ya ki perlok ban pha ai ha kata ka breu ka baki ki mon kim ju khamnut ban ai dala de bar habala wan pha pat ka shiti laong bak tang shukta e kata ka shiti kila snuthu la kata ka breu ka baki terwa ka pidyang ni em namar balai ki snuthu namar lada ka shiti karban ka bamot kata ka samla kam pidyang lada ka kentai pat ka pidyang ka bamut ka shiti ka bakiyo ka stang namar baka kentai ka labat no ya ka shiti ushenrang ka pan phai tang ya ka shiti pidyang jongka shau nang ta don pat ki samla ki bomnang ban tho shiti ki chupha tho ha ki wei ban ya rap lam mat pen tho bat ha ka ne ka juk shiti ka yat ringkat bat kata ka jingya lur samla markhmat ringkat ki rang samla baki the samla ha ki tamasa namar menshwa chat bun bhagi tamasa ya shat khasi kum ka chat bam khana snobha por tlang haki por janmen hangne ki sama baki rang khasi ki yola ban ya pet kai shat lang baki thei sama da ka ba yeng lang bar hakata ka jingya yeng lang ki ya pan pau ki khana ban ya kren iwei da ka ba ya kali per thau phi dei na ei kum ta ter phi dei ikur ayu ibakum no ibakum ne kum tai balada ka kan thei kelas ngobiang banyak keren berusin rang ulas dang banterwa lada ka kentai ka iman ka jubab ha lada kamuan pat ka jubab tangdam bat don ru kirang samla ya ki thei samla bale bomon ki shiit ru nang bakan keren ya ki bat sakawai pat ka benta kolong lada don ki thei samla ki bala pidyang ya orang samla kata ka por janmen re don pat ki samla shinrang andala kendu kum la syai kim itu syu namar ka to ka bri ko pidyang ya ka hakapor menmit ka kup daga jan baka persang banda bhai la de kham tam ya ka dur khman kumta anda kendu kum la syai wala da ka to ka brio kala pidyang ro
Henry kirang samla ki batarwa samla ka por menmit kim itu isu. Kene kalong ngajing itu bat kadon ru ka por ka bangang ngalamat dala dia ka bangalayo syam ya kene ka por bat ngalayo i ya ka jingle jung ki bahe basan hakite ki por ki balalek no barem wal ada ya la dia ngampat nuhut ban bersia lane ban yalur samla hakitu ki por. Henry ngayo i dala dia habang ngayo i ya ki thei samla kirang samla ki ya syong ki pen pau la ki khana haka por ya pechan tamasa por telang. Kene kadang jawat haki arah jalai arah jal sauru kumju bat kene ke juk ke sedang ban lekno nadu ke arah jal shipau shapo kene ke sedang ban jano bat menta layu i ke jing terwa sama jonga bat jengpi ke babun sinhi da ke baburam terwa online bat hadin kata pat ni saya kendu offline kene ke por ke sedang ban yat pha haki ni ke jung ringim la pat banyak laj namar ke juk ke bangi iem ke juk start menta Tika ni kalau ngajing pen kan mau iki por ke balalet no menshwa kita ki barem ki baja ki long ki bakordor ban tiap ban sngotu syapang kalariti jong gajat ban riu bless you